Kahanyu Trap National Youth Movement HNYM henega sengi kaladawan usiam basipor harengkat ki menteri hakibor bapenya jongka hima melim baki dei banweng mardor ya baro ki garo ki bala penkubor ban penya ya kasnong hagaba kilaya lambakla ya kisnong jongki kun ki hajar jongka hima melim Hakajing keren berkilat pathai kubor u presiden juga HNYM uba lowes dot dong ulaong baula keno bagine ki garo ki balajet yaki barlong rang basnong kilale donbor batru bakila ai daga NOC yaki barjela ki bomde ki khasi banthit jaka batban ai jaka yaki bakin shna dukan ula ongru balayo yaka jingken usim basipor jongka hima melim baladon kumba arpu pratli kisnong balakli do acting rang basnong nagajat benriu garo ka topik ke ka phang kalong halor ka jing pha city jong ka sang sha u acting sim joge ma melim kabang ila pha na duga arpunyo trek banai naitung arjar puar ha kaba ka city kalong kani ka phang kalong ka jingdawa banweng mardor ki garu kum kirang ba sno ki bolong rang ba sno hapo put usam jong ki hima kasi khamtam hapo hima melep hagarat marwet dan ki garu sudah ki bolong rang ba sno haki sau arku pratelik sno te katkum kanek city ngila Batha ayo sim ka hima melim acting sim bau de ban weng mardor namar bakini ki garo kim don hok ban kamrang ba asrong le dia namar kidan ki jing pensisya ki bana kalian ka hima melim kala de pha yaki ban pen ku bor ki tangkum ki nong penya chno bat kadan hangni sa la ban yu mo kadan kini ko order juga dis council ka bala pelat nadu ka arpsan trek u march arhajar khalai hakne ko order ka discouncil ka batha ke hima melim ba ka subject kalong ka jingthong ki rang ba snong ki ba omdai na ga ja benre khasi hapo ki snong ba ha ki rhythm hima melim ba ia mang ka bede ka subject bla ka daw hanang da kana la batha nga ba dong pi ba kamlong ka ba song an la ne dan nong rem ba thong ki rang ba snong ki bomdai na ga ja benre khasi kum mala da pansai ka city de Nyau na khatwe arja khalai tat adu bandala nonra ikijik penkila amendment hapo ka Khasi Autonomous Council appointment of CM deputy CM electors and rangba asnong of Muslim Simship Act arjar nyau hakabede kani ka kam hare namar kijing dan kam jeng kitaki snong bat khamtam ki pat nong song snong hangtu phila ban su ai kijing ithu yaki da ka ba ai ne pan ku bor karpang yaki kum kinong pania snong hanrai om kum kirang ba snong lane hetman balai ka sang ha pha ra kane ka shithi sha usim ka hima melim kalong bahadian bingila lap ye kine kijing le be an jing ke garo balong rang ba sno hapu uput usam jong ke hima khasi kane ka no objection certificate kala yo sngo kat kum kane ka order jong ke council mo bakam sha ye ki bakin long ke rang ba sno dan re kini ki garo ki penon kam da ka sil jong we hetman rang ba sno hangne po pilang gata village Dorbar ke bahap po Rivoi district Hatem Marwat de hadin mengila alap ikini kikot kisla ke bakham si shisho kalong ba kini kirang ba snong thok ki bangila manong kini gijap ndru garo kila apa nakam baklaru ya ketika bor jongki hadin malak hang ba kimla man kamrang ba snong kiadi ya thiet jakaru sha ki manderi poiwer poiha de kani ka ba pen iang ne ka ba une u limbu sukumar limbu udia jaka sha une usubal kumar bauri kaba lakham persya katkum kalan transfer act 1972 jong ke jalan Meghalaya ha ke section ke balai bat ke bandrio lakham persya ba ki non tribal kimla bandi dia jaka non tribal undi so non tribal mla bandi jaka hari kumno kini ki garo tang namar bala thong iki kin long kinong pania chno kila ban dia jaka sikini ki menderi poiwer poiha dan agalian kesang hi ngisau bakani kedai ki pen khen jong kini ki jat penriu garu ki basim kabu ya ki jing plat bor jong ki hima manta janmiet si bajing idang edon ke meeting bad acting CM ke ma melim antai po office ma melim te hadin tu kani ke meeting nila ya pet jurip kini ki kot kisla berkhat ka hima melim hapo ki jinglam jong basam bari pet ikti ke marwat kila kular sekesang ba ken wenno mardor ya kini kirang ba snong garo berhat ki ba kamrang ba snong ledi namar bakim dan hak katkum kani ka hukum ngane ka order ka ba ka hima melim ka ai hane pin imo
ka hukum lani ka order dusim hima meliam an dorbar lapan scam approve UP warandro marak no penya chnong jong chnong model village ka bah po sam juga right maru no penya chnong bat ka e ka ba ni skau lengo apa kalong ba usim ka hima meliam kini usim right marwet ru kim don jing tip ikani ka jing de be an jukini ki garo ikani ki jaka chungi ki don lang ki garo meneng tu ila akaran ka batang nak kalian juga sang ba kidai ki kini ke garo ba kila pande kini ke jaka ki puta jongi ka jai bendrio ka jongi ngi kum ka sang nila kano ru ba kani ka de ki jingtlot jongi ma mulim hadu ba ka hima hadien ba kala pen khamti kata ke jinglong no pen ya snom ka hima kam syam la budden ba ka ba bun ba ki NOC ki no objection certificate ka ba kini gerang no pen ya snom garo kila isu be ceki mender bagi sepatli kedukan bagi isu NOC. Baraka juk kepor ya ke trading license ru ngamtep ke council kumno ka isu trading license. Halor kini ka jing isu jong kini kino penya snong garo. Kala contradict dalade ladi mo ka order ka penmi ke council kalong ba mbet ban bapin pendat kam ya ka sil lane kum kirang ba snong ban kam kirang ba snong. Kat ba maki ndagla thoi kan osi bala san do tau hetman ke council ka issue ya kata ka trading license kini ka order ka penmi ke council kat ba hadien ke council hi dalade ka issue ya kene ka contradict dalade inte ta kum ga sang hi mentang la ikran ka meeting kat bat u ki longsan ke longdora chongka hima rat marwet ga tham rat marwet hima meliam nang ta la dan lang turang ba sang garu ha ka ba nagalang sang la ma hamjur ya ka hima meliam maka dia penduk pendam no nadu mentak sengi ya kene ke jinglong rang ba song jing garo mana kalian juga hima meliam kila kula hakmat jungi kesang ba ken penduk pendam no ya kene ke jinglong rang ba snong bat ka ai ka ba ki ka basuntanat kalong ba ki ong ba menta minbo no da ke circle hetman ka ba mod ba kitu ki snong khat sautli ki snong ke ba ha badan ki dong song garo kamot kin hable sim certificate no nakirang ba song kasi kebadan haki we pat kisno tekene kalong ban sol khandiap ya kene ke jik pen ku bor ya kene ki no ki pat jat ndrigaro kabakam smusi kalong kumne ha kene ke city kabang la pha la pan jik tip ro na ka hima mali halor ke jing shai kata kalong ba mano badai ugaro udai ukon hajar ne udai raya usim akting sim ke hima meliam la persas ke sang wong ba ki garo ba ki we ki bomdai ki khasi ki dai ki rayot de halor kano kanong rem ba ka hima meliam ka aibor pa di ki rayot bersencar yangi ukon wajar ka hima ya kata nakaliang jong usim manakaliang ki longsan jong hima meliam ki la kubur ba ki la bakla de aba ki kubur ki la bakla ki yang ni trailang na ke benta ban penkelak dorno ya kene ka ka bala bakla lu te kum kesang hi ni sngo ban pan sngo sha ki we pat ki hima mde tang hima malem ki babon ki hima khasi ka hima bhawal simship anti apo mosunram jam balat kitu kisnong dholai ter lalong rang ba snong de garo ha ka ba ha kitu ki jaka ki para khasi jungi ki basong tu ki jaka ki hable sim NOC ki hable sim residential certificate na ki rang ba snong garo kanu kalong jing jam rangiu ke jai benriu ba ni ki trai muluk ni hab ban sim certificate na kini ke jai benriu ki ba mdan watang kata ka bor ban isu kata ka certificate ro ja ha ka ju ka por ndai tang ya ka hima bawal ka hima khairem kani hima khairem chepori boy ka kli umstam ka solia kini ki cakap la bu haisnong da ki karbi jai benriu karbi kini menta po kli umstam kidan ka jing ya kani rang ba asnong apdeng ki jai benriu karbi para karbi yaki hima khasi lasensyar da usim agajing shisha bar usim uba katkum garti dustur nginget ba udai usim kumi uban pet agajing bhaju ikon ki hajar jung hima ba nomla aban long lano ru ngindom la aban pediam ba kini ki rayot ki bomdai ki khasi ki bomdai ki kon ki hajar kin sensyar halor ki hima ki jungi garolan map greater garolan map ya ka ba ke NVC haswa ba kanwan ya keren yesuk kalapan i lembah kila pathai kubor bakini ki jaka ki bakadawa penlong ya kita ke greater garolan lakan top ikini kisnong kasipar khot kula song daki garo
te kumalong menta ka tamorwat na pedang ki nyau pon teli kisnong kidan hadu sau pesan teli kisnong bala buah snong lagi garo bat ka bai ka bangis ir su kalong ba kini kijai penreu kidi ya kicaka ki puta sa ki non tribal sa ki kelajat sa ki mendere namar ba kimde ki trari mulo mujudan ubreu ban sngau khia namar ba kamde ke jong lajong manga mapir ngilong kumju namar kamde ke jong lajong ngide habang iyo kabor banding ngide ba tengi sngau ba kum kasang hi ban mahamjur ya kino ki darbar snong ke darbar hima bat ya ki hima nadu ki ilaka nadu ki leadership ki CM-ship, ki Dalai-ship, bat kiwi pat ki hima, ki ba la sensyar ke beri neutral, ba kidai ban weng sendat, ban weng sendan, ya kena ke jing itu jengki ya bom de ki kasi, ba ki long ke sendat senong. Ban penram jur ya uneu choto sangma, ubala isu ya kini ki NOC, danga ka arpu pratrek ujulai arjar arpuar, wi isu kena ke NOC, sya uneu Mahidul Islam proprietor Masum Furniture House hapok pilang getah kini berkait gede badang isu mentau benai ujulai buat Agust hadian ba ngilalap ikini jing tok jing tar kum ka RTI ke bangala file ajar paksan ke Imam Melim dalade ke kubur ba lapan khamti ki tangkum kinong panya snong amdai kirang ba snong te hakan korkom kini ki jabru garu ki penakam naknika sil jom ramba snam jom acting CM kat kum ka rules juga discount dalam tang ribunai hanrai uneu CM mental apalat arsnam la jandap la isnam imat la long kum acting CM te hangne kan ni ong ba ka discount kam dan cingmut syu imat na ka benta jonge ban syania ki jaka ki puta ki jonge ban syania ki sencar ka khada la da kalong hakani gorkom namar ba ki acting CM kat ki bawan hakinu ki hima kidai tang kinong kamai spa ki acting se bar khot kide kinong kamai spa kimde kinong sensyar lada kide kinong sensyar kide penbhai ka sensyar ka khadar barka bakham solong no galong bo acting se ga hima melem tebe ya gane ke cingle syukur gine gram asong garote hadu nginda ai kopi mangi tekai kata ke cinglong longsan ke cinglong menteri ke cinglong acting CM ke jongu bawat ke hima lajong teb ba kini ki garo kila di kini ke caka puta syaki menderi ro te hakabede kata ke cinglong acting CM ka discount sel kala afil namar ki klempat ya ka an ka ba katkum kala thawi dola de bagi acting CM ki de ban tang ndru benai hare mentai acting CM ka hima melem la palat la jandong la isnam kala penne hukum acting CM ka contradict dala de ka sinahi ki an ka penkhen hi te kane ka pen i ke jing bom ler ki ki MDC ki jongi ki badan hapo discount sel ka bede ba ka jing jer ba snong jing sha ka melem ak le kala dan la ka jong ka melem ak ka bala sinaw sam arjar nyo arjar sam la sinahi ka hanre la pelong an haus arjar nyo da ga setet jong Megalia te ha kane ka melem ak la ka deu sha ya ki an ki kanon kumno ban jer ba snong ban jer kita imrat ban jer kita ki langdo hal ladon no tangto reke ke bas musi kalong ba kini kis CM ki acting CM haba ki wana ki suki kimde ki CM ke bala experience ke sencar ke khadar te kimdan experience ke ni ke sencar ke khadar na kata kada haba ki wana ke ni ke suki ke jomki ki supet tangi khmat kumno bangan la ban bat ke ta gabor na tabat ka maispa ki yo ki ha ke hima melem le di berspatam tangna gemar ba kadon ke ni ka khajana ka ba he na ke hima melem kadang kini kini acting CM ke bahasa kai ba te kini ki acting CM ha ka jisngau jungi kum kasangi ngisngau ba ka council kala den penduk pendam no tang ndru benai kala nuan ra no ya ki CM ke bapura te ndai tang kai mamlem ka hima nong spong hadu menta kamdan ya ketau CM bapura ki babon ki hima kamdan CM pura balai namar ba kadang ka jingele akai jelek kai politik support council kabasnosi kalong ba ki MDC ki jungi ki le politics na ka banta ki it ki hima ki jungi ki pat ba ki it ki hima kila di musngu thu ba ka ni banta ba ki MDC hi kem dan hak ban tuklar ka jing sha ki secara ka khada hamrai kum balong banta ngi ki MDC ki la shin ka board jing sim ki la jong ta ka ri musnosi ba ki pat ba jungi ru hadu menta ki pat sempang ki ni ki jing le jungi ki MDC ki jungi hapo pilang gata ban ong yaki kum ka jingkhot hajar kene ka dik siti ka bala tho dauneu choto sangma ka badang isu arp santarik banai bapra arjar puar
Tekani ke siti kalong balak hot ikirang ba asnong khasi khamtam uni orang ba asnong khasi wana po pilang katabi ba udai ban one bed bane pan bed ki kam namar ba ki garo kila bana ba kala adon ke jing thmu jong ka hima malim lang ba ka jing komplain jong ka sang HNOM ba kit sa pendu no ikjing orang ba asnong jong ki te uni orang ba asnong ne chutu sangma khot sendan daga hajir ya uni orang ba asnong jing pilang kata kalong ke jing skole ran bakirang ba asnong khasi ke la pen kup bor daka bor ka ikhtiar kat kum ka riti ka dustur jong ka jat benreu ko jongi ken hap sya khot hajir pan ban hau neu jat benreu bom dei wat bom dan wat tang ka hot ban kam le ni bo rong ba snong te kene ka pan i ka umsal ka ba ka jat benreu jongi ka ajan ja ngan ka selap perthai nim tip syu stang ka no ki border ka jing ya pan bet pot jong sarkar Meghalaya Assam ka dang ya sya ni i ba kini ki garo kinom kwa bandan apo Meghalaya namar bala de kidan Meghalaya ru kin kwa abet ba ka wi kasni kan urlong ka greater Karalan te kata ka de gijing mai ka jat benreu jongi ngidon tang kan diat ka jaka ngidon tang kan ka jaka batang ka ne ka jaka ngila ban em ban ya ban yang lat na kan ka jaka ngimdan syu de kawai mdon ba pediang ngi ha Assam mdon ba pediang ngi ha po Karbi Anglong mdon ba pediang ngi ha ki wi pat ki jela jong kari India ngidon tang kan ka ri ka ba yet ka bala adu blai handrai ya kene kariru kini kino sensar jungi kililam siki wipat ki sai benrio te kum kasang hi ngala karan sai mene yo siem ya ke dorbar hima jung siem ke hima malem yong ba kin hap ban pendo pendam ban ayengi ka sithi ka ba kila forward sikini gerang ya kini ki nok penya snong barok bagi den forward sengiru bagi la da wen nadu kata katarek balada kim le kumta ngin aipor ya kiru tang kumba artayo ka sausi telada kata kajing ya keran jungi ya ke meeting ke bangi pelang mata kesnya yang dorbar imam lim kam sama urlang imat kan poi ke por bana kalian kesengin hapan kan talano ke ka imam lim namar bekadai tang ka kruin bandie lilam ke jaka jo kejak benrio te nakaliang jo ke hima ni su tenat pat bikiladon kiri rangba ya bala sungtho ikla ke jong kejing bakla bat kila kular akhmat jungi da ke bapun paru ya kejing kendit benrio tengis ngau ban ai ke ngu gedam yo blai bala ai ngiru ya kene ka benta bangin la ban clear ya kene ka jinglong nong penya snong jung ne garo ha ka bagila sim ka bu ban ban ya la